U MLA ka seng Congress, u Bah Charles Pyngrope, u la kyntait ban don ki MLA ka party ki ban mih noh ha kane ka samoi, hynrei u la ong ba ym lah ban batai hadien ka 2023. Haba twad jingmut ba ka la don ka khubor ba ki MLA ka seng Congress kin mih namar ba ka party kam don ha ka bor ha Delhi bad ha ka jylla, Bah Charles u la ong ba u sngew skhem ba baroh ki MLA ka party kynthup ka Kong Ampareen Lyngdoh kin neh beit haduh ba kut kane ka samoi 5 snem. U la kyntait ba ka party kan jah tang namar ba kam don ha ka bor ha ka jylla ne ha Delhi. Shuh shuh u la ong ruh ba ka aiñ Anti Defection Law ka la khang lad ïa ki MLA lane MP ban shu phet sha kaba mon bad ban phet tang bym don ka party ha ka bor ka long kam kai. U la kam ba ka lawei ka Congress ha ka jylla ka long kaba phyrnai namar ba ka don ki kut ba skhem naduh Khliehriat shaduh Ranikor, ha Khasi Hills bad kumjuh sha ki bynta ka Garo Hills. Jingpynïaid shakhmat jong ka state hi ka shong ha ka mandate ba paidbah ki ai. Mynta ha u snem 2018 bad lada ngi la ïoh bun ki seat ruh, hynrei na ka liang ki paidbah ïa kiwei ki party ki la ai. Te ngi la hap shu shong noh sha ka liang pyrshah. Hynrei that is part and parcel of the game, of the political spectrum and scenario. Te hynrei ban ong ba ka na tang namar ba ngim ïoh ban thaw sorkar, ka mut ba ka sorkar kan jah, ka party kan jah, kan dam noh. Ym dei ka question of ïaishah. Ym dei ka jingkylli ba ong ba ïaishah ne. Kane ka dei ka constitution. Kumba ka la buh ki rules, ki kanun ba beit ba rynti. Kane ka dei bniah kum uta. Mynta lada phi phet tang ba ym don ka sorkar ha Delhi te, ka mut ka la long kum kai. Aiñ ka la don. Phim ong, phim lah ban ong ba ki shna mynta, ba khnang ba kin ym ïoh phet te. Aiñ ba la don lypa te. Ba dei ba thaw mynta te phi lah ban ong phi ban khang lad ïa kine. Ïoh don mano mano, ïoh don u Bah Charles ba phet. Ine ka aiñ ka la don lypa te. Balei u Rajiv Gandhi u pynmih ïa kane? Namar u shem la i jngai na ka por. Khnang ba kan khang lad ïa ki MLA lane ki MP ban phet shane shatai ban pynhap sorkar, tang ba kim ïoh ban shong ka shuki, tang ba kim ïoh kane katai. U pynmih katu ka Anti Defection Law. Kumno? Te long ym dei tang ïa nga shimet ki, hynrei ha ka jingïakynduh jong ngi ha ka CLP te ngim shym pynpaw ïa kata ka jingsngew ka jong ngi. Hynrei lehse ha ka jingïakynduh jong phi bad lane jong kiwei kiwei bad i shimet te ngam nang batai, ngam lah ban batai, ngam lah ban batai, ngam shym sngew ïa kata. Te halor kata te ngam lah ban ai kano kano ka comments ki.